Ka Seventh Day Adventist English Secondary School Lyngiong haka arpu tarik Risaw hajar arpu saw kala rakhe ya ka jingdap sanphew snem ka jongka hapdeng ka jingiphuh iphieng lyngba ki jingshad jingrwai ba ki jingkren na ki riew pawkhmat kiba iadon hakani ka jingrakhe. Bah H M Shangpliang nongaibuit ke tnat puli puthi ke sorkar Jylla ulalong ukongsan haka jingadon lang Bah K.Nongsteng BDO ka Mawphlang C&RD Block Bah H L Ryntathiang Lyngiong Lyngdohship ki pastor ki Rangbah Shnong kinong hikai na ki skul ba marjan kinong hikai barim ki kimi ki kpa bat ki khana skul. Haka jingkren kumu kongsan ulapan pau baka jingyo I jingai ki missionary banwan seng school kalong ka jingmantoy ya ki pat ba kathan bat kalong ka kabu ya ki Rangbah Shnong ka ni kathan ban nyokor ya ka ni ka benta na ka benta ka jingnang jingstan. Layo ban puli ya ka history syapang ka jingyat tenti jong ka skul ka bala sedang nadu usnam khat kendai spa nyophu saw na uba kilpi kharbeteng ubala penken mau baka kong ai lalu kade ka nong hikai ban ningkong haka ni ka skul. It is a tremendous honor and privilege for me to be standing in your midst today. Kalong kaburam siya yung abang niyo manyeng hapdeng jongpi madakasi. Kasngi kabangi rakhe ya jingdap sanphew snem jong kani kaskul. Te bangiong bangi rakhe ka sanphew snem jong ka 7-day Adventist English Secondary School hamne hapo Lyngiong. Kamday kakam kabangin shukin sting ninomla bangin shim yaka kum kakam kai ban shuong ba ato yang ni shwelek ni shupet makikon ki shat na ki kon ki roi to yalek nre kadon ka jilale kat ni ban ipun iphuh iphieng ban bo jingkren mau ya kan ni kasngi kama sanphew snem menshua kita ki riew perkhat ki badan hakani kampalang kila snow day banwan seng ya kani ka school ha ini kendong dari on fokus lagi kena school nomor ide batrai po education ide nohikai menta idon po office itu kambha ngangam dei nohikai ngadei nong trai pai ba ngapa ngan stress lagi kimiki kpa la don menta la sitayo don wei bahayeng sunga Perawainnya apa? Arpu tarik ki hapalak porenya ngan numla banyak lik private fee nomor ba hapo Lyngiong 70 Adventist School. Ti umtik bangale selingar masyarakat nom okey. Tapi iwan nak away ke yen ban represent iaitu ikna school kene kamadankan sile. Ti kumgi kimegi kpa ngarang adon kual sawut kila he argut kila songkurem argut kidang pule. Ti kumgi kimegi kpa ngidon ne kajing kitkle na kabanta kikon. Habang kitkle kikon kitkle ya kapateng kabanwan ya kalawai ke jungki ya kalasai kalasisni ka yeng ke jonga ka snong ke jonga ka ri ke jonga ngidon ti kindat na school lesi ke jengkan jonga ka kata ayano waktu ngamdai bangar syu ni no haringa kran ya ka ke jingsha ka bangangai karena mot nangi hikime kikpa kiba Jylla sa school banya kendo yau headmaster leni ye kinong hikai ban keli ukhon jonga ne ka khon jonga kilong kumno hasko e banga sorong il jong man la kalai banai sisian lai banai la kumno nga Jylla sa school jogi khon ban keli kile ayo hangtang ngatip ki khon jonga kilong ayo
ngam tep sa school ni pa iki kun sa school ni klet no bat teng teng tong gi kme gi kpangim ai ki wat ka por ba ki don kam